shing jung ki MP leni ki MLA leni ki minister klem da don security klem da don kata register flap ni tu yang akhir balik li lom ta kadau hi kalong ba ngam ju don hi kanu bangan syap ting you know I don't try uba long kasti keringadan benta jonga te kum ta ngam so don kam hi ban don kita ki ban ia dai nga kan te kum ta hi na du wan sa li sini kum tu tis na bon be kapor banga kisi sa jan tengas bon mga jon don be hi ngam ju le chi sunu apa ka kaper na pe ki jengri ki siar ki hal im tu ki bangari te kita hi ban na du mswahi nga shalong ru ta nga just not hi ki ban ri jengri Dengan kong asyap tiang bang ieid you try mo kar pada na ieid pai ka mariang but na kwa ban im kecik im ka barong baik ka barong simple baik na du mensuai du na justru tnat kecik im baik ka bak long na ban ong jar baik tu jai le ki kam ki pangadiban le kawai ka mga just not ikalong bangalong independent baik wa ban pun ki bangale hi baik telodi te kunta tu bre shong ka ban aju it ban puli ka tin ka jong play hi ka ba long ka rutin jona ka ba man ka si ka ba sa ngam le ka ta na so kam kalong ke ka ba dang ka jing ko ka si ba ko bai itai ji sang jona te kuntu na sapek na pek ka pulau na pek siar kini tai kat ka kam ba sha